Ka State Disaster Response Force SDRF hanne ka sing sa jan kalayo sa ye kamat yap jong wei hybrid ubalangam jyllop ha kawa umiam ha ka shnong nong lum mawyong ribo district o Public Relations Officer jong ka Director of Civil Defense and Home Guard uba PSLA uleitho hadin baki bor punya district jong ke iska sihil kilayo ye jingkar pat na ki polit jong ka riboy hanin kamit kumta ka State Disaster Response Force karalai ban palong ya ka jingwat ya ka tegamet jong hybrid hanne step ha ka por shi pheu lai pheu stem ki ken hun jong ka SDRF hapo ka jinglam jong inspector Tresli Tensong kilalap ya ka tegamet jong hybrid ubalangam jyllop ha ka por shi phau sa pheu san man step bat langit ba ka tegamet kadai jong ubiki makri shi pheu snam garta ubadai ukhun jong ka kong jantilin makri kiban na gishnong longlum mawyong riboy district ya ka tegamet yap la IT no shaki polit bat ki bahayang asem jong new hybrid ubala klat no